Ym don shuh ka jingpynrem ïa kita kiba don ha U Khrist. Kaei ka jingpynrem? Ngi la shai bha. Hynrei tang ban ngin pynkynmaw biang sa shisien, ka jingpynrem ka dei kata kaba la kyntait noh, kaba la bishar rairem noh ïa uno ne kano kaba la leh bakla, kaba la leh ïa ka kam bymjukut, bad haba la bishar da ka bor bishar, la ka long ka ïing kashari, la ka long ka ïing bishar jong kano kano ka hima, nga kwah ban ong ïa phi, ynda la lap ïa ki kam bymjukut, la rairem. Bad haba la rairem, la don ka ban shah pynshitom. Uno ne kano uba la shah rai pynrem u dei hok ban ïoh ïa ka jingshah pynshitom. Kata ka dei ka jingpynrem. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi la lait na kata. Amen. Ka jingkylli kaba ar pat, kiei kiba don ha U Khrist? Kiei kiba don ha U Khrist? Kita kiba la ngeit bad kiba la pdiang ïa U Khrist, kita ki don ha U Khrist. Amen. Kat kiba la ngeit bad kiba la pdiang ïa u, ki dei ki jong U Khrist. Bad dei na kata ka daw ngi la ïoh ïa kata ka kyrteng kaba bym pat ju don ha ka Old Testament, ïa kane ka kyrteng. Bad mynta la tip ha ka New Testament kum ki Khristan. Namar ba ngi long ki jong U Khrist. Amen. Bad dei na kata ka daw, kita kiba don ha U Khrist, ki dei ban shai, ki dei kiba ngeit, ki dei kiba la pdiang. Bad ym dei tang ba ngeit bad pdiang, ki da kohnguh. Bad ym dei tang ba ki shu kohnguh, ki ïaid hangta. Amen. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba don ha U Khrist kin ïaid shuh kaba kum ka dor, hynrei kin ïaid noh katba kum U Mynsiem. Bad haba ki ïaid ha U Mynsiem, ong kane ka dkhot kaba 5, kin ïai mut brai ruh ïa ki jong U Mynsiem. Hynrei ki bym ïaid katba kum U Mynsiem pat, ka long khongpong, ka long pyrshah ïa kata, kin ïai mutdur, kin ïai mut brai, kin ïai pyrkhat tang ïa kiei kiei ki jong ka doh. Bad kiba nga lah ban pynthikna sngewbha, ki long ka jingphara, ki long ka jingbabe hadien na ka bynta jong ngi. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta, ko ki samla ba ïeit, ko ki para bad ki hynmen ba ïeit ki jong nga, ngi donkam ban sngewthuh kane ka pateng kaba ngi im, ngi la sngew jynjar ban bishar ïa uba shem mynsiem bad ïa uba long Khristan ba shu long tang ka nam. Ngi la shem jynjar namar ka jingstad ki briew, namar ka jingbiang kyrdan ki briew, ka jingtip doctrines ki briew. Ki la ïaid tang da ki doctrines, ki la ïaid tang da ki nongrim, kim dap shuh da U Mynsiem. Bad dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ban ïit bha ïa lade, kaba dei ban leh kumta. Amen. Baribo, amen. Ka dei ba ngin tip ïa ki doctrines, ka dei ïa ngi ban tip ïa ki nongrim jong ka jinghikai, hynrei tang nongrim bad ki doctrines, khlem U Mynsiem ngim lah. Amen. Dei na kane ka daw ki Pharisi, ki Sadusi, ki kyntait ïa U Jisu, namar ki tip doctrines baroh. Kat hato ba kim pdiang ïa U Trai? Kat hato ba kim lah ban pdiang ïa U Messiah? Namar ki sngewtip doctrines. Ha kine ki sngi kiba mynta, ha ka balang ka jong U Blei, ha kino kino ki kynhun balang, Haba ngi ïaid kaba kum u Mynsiem, ngi long ki khun ki jong U Blei. Ka ktien jong U Blei, haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, phi ma u Abraham, balei ngi ong u khun jong U Blei? Namar ïa U Jisu ym shym la kha na u briew. Amen. La kha na U Blei. Bad dei na kata ka daw ha kane ka gospel kaba katkum u Lukas, phi kynmaw ïa kata ka bynta kaba u angel jong U Trai u la wan ha ka Mari. Haba u la wan ha kane ka Mari, u la ïathuh ïa ka da kaba u ong, phan sa pun khun. Bad uta u khun uba phan sa kha u long na u Mynsiem Bakhuid. Namar kata ruh ïa itai i bakhuid, ïa iba yn kha yn khot u Khun U Blei. Amen. Uei u Mynsiem? Uei u Mynsiem Bakhuid? U Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. Amen. Bad dei na kata ka daw ong kane ka ktien ka jong U Blei, haba une u angel u wan ha ka Mari u ong, itai iba phan sa pun dei na u Mynsiem Bakhuid da ka bor ba phylla jong u. Bad dei na kata ka daw ïa itai i bakhuid yn sa khot u Khun jong U Blei. Kata ka dei kawei kaba nga kwah ban wanrah khnang ba ngin sngewthuh ha kaba nga mut ban pynsngewthuh. Bad hadien ba U Jisu u la ïaid lynti kum u khunlung khynnah, ynda u la dep ban long ka samla dap 30 snem, ong ka ktien jong U Blei, la pynbaptis. Bad haba la pynbaptis, ynda u la mih na um, uei ba wan? Mynsiem Bakhuid. Amen. Mynsiem Bakhuid haba u wan, ong ka ktien jong U Blei, la wan ha U Trai. Bad haba u Mynsiem Bakhuid u la wan, ka ktien ka la sawa. Bad haba ka sawa ka ong, une u dei u Khun ba ïeit jong nga. Amen. Amen. Lada khlem u Mynsiem, nga kwah ban ong ïa phi, ka sur kan ym wan ban ong u Khun ba ïeit jong nga. Bad ma ngi ruh kumjuh, U Jisu hi da lade u hikai, da kaba u ong ko Nikodimos, lada ong khatpat na ka um bad na u Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban ong ha me ko Nikodimos, men ym lah ban long u khun jong U Blei, men ym lah ban leit sha ka hima jong U Blei. Khlem da khatpat ha u Mynsiem Bakhuid, phim lah ban long ki khun jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka long kumta na ka bynta jong ngi ruh kumjuh, lada ngi im, nga kwah ban ong ïa phi, ngi la long ki Khristan, da kaba la kha ïa ngi ha ka niam Khristan, ha ka balang Khristan, ha ka kynhun balang, nga kwah ban ong ïa phi, lada ym pat kha ha u Mynsiem Bakhuid, phim long tang ka nam, phim long ki jong U Blei, U Blei um pat shym la ithuh ïa phi, phi dei ki jong u. Hynrei ynda phi la pdiang, u ong, une u dei u khun jong nga, kane ka dei ka khun ka jong nga. Bad haba u la pynshisha kumta, wat ka hima jong ka jingdum ka la ithuh. Amen. Amen. Dei kane ka daw kam dei ban shu ïalehkai, namar ki khun jong u Skeva, haba ki leit beh ksuid, ki beh ha ka kyrteng jong U Jisu, bad u Paul u ïalam. Ong kine ki khun jong u Skeva haba ki la leit ban leh kumta, ong u ksuid u ong ïa u Paul nga ithuh, ïa U Jisu nga ithuh, phi dei kiei? Bad u la leh donbor halor jong ki, ki la hap ban mareh lyngkhuh bad ka lehraiñ. Nga kwah ban ong ïa phi, haba phi wan kum ki Khristan, phi dei ban sngewthuh ki Khristan ba shisha, ki dei ban buh ba u Mynsiem Bakhuid, bad ka shap ka jong U Blei, u Mynsiem Bakhuid uba long ka shap jong U Blei, ka dei ban don ha ngi. Bad haba ngi don ka shap ka jong U Blei, ngi don ka signature jong U Trai ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ïakynduh bad ki ksuid, kin ym nud ban ong kumba ong ïa ki khun jong u Skeva, hynrei haba ki ïohi ïa ngi, haba ki ïohi ka shap, kin hap ban shu phet beit. Amen. Ngi don bor halor ka hima jingdum, ngi don bor halor ki jong ka por, namar ka shap ka jong U Blei ka don ha ngi. Kumba nga ong ïa phi, ngan ai nuksa. Don uwei uba bun na pdeng jong phi phi ithuh bha, hynrei ngan ym ithuh kyrteng. Namar ka long ka jingphla kaba ym sngewtynnat ban tip kyrteng, hynrei kan long ka jingkyrkhu ba dei ban ïa tip. Une u shakri jong U Trai, nga ong u shakri jong U Trai. U dei uba la ju ïaid kit, uba la ju ïaid duwai ïa ki mynsiem bakordor. U la don ki khun. Ki khun kiba bhabriew, kiba la sdang ban heh. I kurim jong u ruh iba ïakit ïa ka kam jong U Blei. I long pastor, nga kwah paralok ban ïashem ïa phi ha ka jaka bym don briew. Nga ong haei ka jaka bym don briew? U ong ale nga shong ha kali. Ynda nga shong hapoh kali, ïa u shakri jong U Trai, u la phla ïa ka jingphla kaba nga kyndit bad ngam sngewlah pdiang. U shakri jong U Trai u ong, pastor, naduh ba nga la ïohi, ba nga la ïohi ki dak kiba U Blei u pyndonkam ïa phi, nga kynduh palat bad nga kwah ban ïakynduh ïa phi, nga kwah ban ïashem ïa phi. Nga ong kaei phi kwah ban ong? I ong pastor, nga la ïa duwai ïa kiwei ki mynsiem ba kordor, nga la kren ka ktien jong U Blei da ka dohnud baroh, hynrei ngam jop ïa kane ka jingbrai, ngam jop ïa kane ka jingïaleh. Bad kata ka jingïaleh ka long, nga la mit ha pornography, nga la mit ha ki dur kiba jakhlia, nga la mit ha ka mobile, nga la mit kumta ter ter, u la phla. U ong nga sngewrang, nga sngewrang. U ong haba nga sngap ïa ka jingkren jong phi ka kynduh bad ngam lah ban pynpaw. Lada nga ngam lait da kane, kumno kein ngan shu ïalap ïa kiwei? Nga donkam ban lait. Lada kumta ngan shu kut hangne, ngam kwah shuh ban ïeng. Nga ong hapoh mynsiem, wat la ngam ong ha i ruh, hapoh mynsiem ong, A Trai, khlem me dang ïeit ïa u para, na kata ka daw u wan hangne. Amen. Amen. Hangta ngi la ïa duwai, ngi la ïa duwai, u la phla lut, u la theh lut ha ka jingduwai ha U Blei, u la ïam, u la tuid ummat. Bad nga sngew ka jingduwai ka la dei shisha ka jingduwai naduh ka dohnud. Bad nga kwah ban ong ïa phi, mynta haduh mynta ba nga ïeng kumne, Trai, la ar snem duna ïa kata. Um ju shah rem shuh. Amen. U la jop. Bad haba u ïeng ban ïalap, u la ïeng da ka jingshlur, ka jingpynrem kam don shuh ha u. U Soitan um ïalap shuh ban pynrem. Dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, dei kata phi la don ka Mynsiem Bakhuid, U Trai u la don ha ka jingim ka jong ngi, bad U Khrist u la thaw thymmai lut ïa ngi, bad dei hangta ngi long kiba laitluid. Haba ngi duwai, kato ka jingpynrem ka jop noh. Amen. Don shibun ba haba duwai ki sngew tang ha sat kam kiew ka jingduwai, namar ki kam kiba bun. U la pynkynduh ïa ki, u Soitan u nang thap kti, u Soitan u ong dei me wat duwai shuh, ka dei ba me leh kaba bakla shibun, u pynrem, u mudui. Ba ngi shah rem noh hangta, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi aiti lut sha U Blei, ngi aiti lut sha U Trai, U Mynsiem Bakhuid un pynshai bor ïa ngi, ki jingbrai kiba teh katno katno ngin jop. Ngin jop. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban jop ïa ngi. Nga sngewthuh ïa lade, dei tang da la pdiang ïa ka bor. Ynda nga la ïoh ka bor nga sngewthuh ba U Blei u ïarap. Hashwa ban duwai ruh teng teng ka don ka jingbrai ka kti kum kata mobile. Shi kynta la peit mobile. Bad haba la peit mobile shi kynta sngew ba dang 1 minit. Ka la peit ka por la dei ban leit jingleit noh. Bad dei hangne bun sien ngi shah rem. Nga haba nga sngewthuh kane kam long. Nga dang mut ban shu peit khyndiat ba ai miss call mano, thoh message mano, kumta ter ter, ynda nga la leh kumta, brai noh. Ngam sangeh shuh ban peit shi kynta la dap. Kane ka long jinghikai ïa ki samla. Namar nga map da lade, ju ong barabor ba map da lade kham sngewthuh de, de nga la dap. Te ynda nga la mar sdang ban duwai, nga rah ma kane ka mobile nga rah. Namar teng teng nga sngap ïa ki jingrwai chorus, haba duwai ruh nga sngap teng teng. Te ynda nga leh kumta ngam peit shuh. Nga ïaleh ban ym leh shuh kumta, nga ainguh ïa U Blei, nga jop. Haduh mynta ba nga ïeng mynta kumne nga jop. Amen. Kam long pop ban peit mobile, kam long pop ban don ha Instagram, kam long pop ban don ha Facebook, kam long pop, te hynrei ban brai, ban shah teh mraw, kam long kaba dei. Amen. Ngi donkam ban jop.